khot ka balai phau u Joseph ulale kerki na baka do nut jung u kala ing her sepang para jung u ba ulawat jaka kandong bunyo yam ba ulale cepo laka kamra ba ulayam hangta ni pulu re do nut mah bani ilo jung para ba simpai perkhat bani kendu amanya siam pulu ka do nut adu kan ikhlit mat tamba ka ba phla kalau mau ni Joseph adu mentar uburi el jong pulu Ahmad de tigimen jong le chokoi kamra ban yam kamu udang buri kajing buri hang ni lading ong bau kajing buri hang ni mo kan yang halo jong kanong rim namar ila ban ong bau Joseph tu unum alat nya katroma ka bulu aja kajing im jong tu kajing ngiu te ka bakiam yu apor budang kena u embej u emhok tu u shania ala jong kenmen handai ka bainong ka bakenmen ki le ya u kala tapun kathang kajing im jong ti mentah ni habu i ya lau jong upara Benjamin udang kena bat kini kinmen yo kile biang kumju gile umjo long isen ai lau jong para ba di kata ka pan pelu yu kan kat hadu mun ja umat la ka jong ne to ka khot ka blai huwei uset bat ukun haladi ka to ubata khmat uwanno bat ukan yala ka mensim ulo ong tubu ya ka jingba marulai ong hi bani ba mat kiam kan yala ka mensim ni ka rekat ba tu bengi ong ba panan kam nak tin kun yala ka mensim jo ka balai fuar ketika ibu kajing bam ya u kerpang bad ya kiru kerpang bad ya ki Egypt ki balai jubam ringkat bad uru de kerpang namar ki kinja Egypt kimla bam jing bam lem bad ki kinja Hebrew namar kata kalong ka ba ijli da ki kinja Egypt lada ki ong ba kim ju ya khle re hang ni pegi bam jalang ni ba ka dak ka ba pan i kajing ya priang su bhai ki nong wei ki nong kanan bagi nong Egypt bagi bam jalang lo kamdan kan lo ka mi ka ba bam hila banya bam taba om ha ka ju kami okay ini hilong lala kerpang am ini kerpang to ha ka kamra bam tamala la jong ka ben nama ni la punya klat kan ki Egypt ki Hebrew nama ha ki Egypt u Joseph u de Hebrew ya kata ki itu te do sedang dan reha kan ni kasin menta pada kini ki hinmen ki jong Joseph bar u Benjamin kim tip u Joseph u de Hebrew para Hebrew u de jong ki kai jong ki kan te kani kalong tang ka jing itu ba kumnu ka dan kani ka jing per kerpang ba jing pen kerpang kalong namar ba ki Egypt lau Joseph udan merakat kata kadan reha ka bam kidang bu hi ka jing sung pher ja na ba kalong ka jing ijli de la sungma ta kata ka jing to lai phulai te anda kumta kilai syong hakmat jong u ter ya balak haning kong kat bakum ka jinglong henmen jong u badu bakhat du kat bakum ka jinglong henmen jong u ti kita ki brio kilai sngo lingo parlok hiken to kani kat khot ka balai phulai kai thu ingi ya ka jingbam tip jong kini kisipara ya karkom long haka kamrabam hapden ki Egypt bat ki Hebrew tingi syethu tang kata ne kadon ka jing penifer tai kerpang yakini ki Hebrew jong ya mikini ki basipara bat Joseph long kerpang ta ki Egypt long kerpang ta ka jing ong ha to ka dekat wiskmat kalong ba la penyakhat hapden ki Hebrew bat ki Egypt maka long ka jing ijli punya bamlang te dapoi kini ka dekat ka balai fulai pat de kajing bam la kiam ka jongki ya kata kajing long kerpang kalong ba kini ki syong lang ha kaju bat u Joseph kan Joseph di long Egypt te ki kim la ban kesungthu ya kata ba uni wi syong lang ba bat ki bat kata ru kor kompensyong kat kum kajing long henmen ka jongki ya kemun bunin kong ba la ta ko mo Joseph khadu syong se jan jong Benjamin ni wat kan ta kalong kum ta ni te ka dekat ka balai fusa pa uru ulap ha hi yaki pliang jingbam nakmat jong u shaki handai ka pliang jingbam jong Benjamin kala tam sansha ya kanu niki jong ki baro te kata ka jing le bha ka jong u te ka pa ni khwat ki te kim tip ada ula luet pa kan onut sandat ti kani ka ma phila ong menen ka basdang hi kani kal nong ka ba sa phulai kumni kadang supun kut ha kani ka benta jong ka jingwan phai ban thit ko biang hapdeng jong syari Egypt kajing kemen sipor banyo bandon hapdeng jong kajing syapting
Ba dia kata jing septi nyuki ada weng no da kir kom ya keren kum tu. Ban mentakut akan nikah jing ya bam. Jing sobha. Jing bam kata jing bam sengi kan. Jing bat ka jing kemen ka jing sobha. Lai di bekilai khawai sungum bahawat Ti hadu hang ni kai ke bengi I hang ni long ka jing sandur ti ka jong blai. Shwa bakan don ka jing itu apdeng sipara. Hakri Egypt. Kemut ublay usandur dak baplil ti dak bapenmi ni kong saya ujuda. Ban sim ya kejingkit kli kanang bakan ni kelenti kan baik. Kata kawai. Ar pat de kejingkir ku kejong ujakob da ka kerteng kejong ublay badan bor baro. Kamdai kejingkir ku ke basyumi tang dak gentian. Handai ke bada jaru dak ikam. Kembangi I ni. Kemut baka kesang ti kejong ublay ke dan rengkat. Pat mentah ni ke balai pada kajing kemen kawan haki baru separa hakajing bam itu pada Yo Joseph. Pat ke basau pada kata kajing kemen ki kemen namar baki yo punya bam lang hakajuk kami. Ti ini ilong tang isin jam jong kajing sandur kajong ublay ya kan kalong ying kajong Joseph. Kelam dah kelar ya ke bentah ke bu Joseph udon hakri Egypt kum nong sensyar. Kemudian mentah utau nong sensyar ulah tenno nong sentiat iki msimi isu ya kajing keno kajong hendengi itang kajing kerku kentin kerku sudah aduh pas sedang kajong ni kajing siam ka baar kan kaba syukan tho kan ni ken mau biang kan nong ya tu kentien nong ba khle ujuda ko nong ba khle namar ba don ya unong ba khle kalong ko bapun jing kieng ya kini kemen syaka jaka ka bodon new nong sensyar bat syaka jaka ka bapahu ka bam bat ko bakakut kini ka kut da kajing ya bam da kajing kemen ji sobha kamot hapreng ju kini ka don unong ba te kata ka di ka benta ka bang asyu kwa pan ka mau bi pelang te achai la poi ka benta ka bakut pastor rom to te kuma phi ong ba ka ni ka khana nang ni ka nong ba sa phulai ka don ru ka jing batai yang phi mene kum tu shkhmat ba wan ra ru shakai ka baja ta smen ka ba thamai mo te ka tangin bat in bu jing mot le se kin da poi shatai in sa kan ma ben kan ni kan slong ka jing man toy te ng shpan kot ba don unong ba khli ka sapan long ye ki ni ki men ki jong Joseph ba kin yo ban poi shak jaka ka bo Joseph dan ani yo ba kin poi shak jaka ka bo unong sensyar dan ka ba ka bam ka po ho te khoble shibon ni phi ki ba play shibon bat ngi khoble shibon ni phi pastor bat sa sin ki perlok shan ban kut persyang ban but ya ka dorbin rengkat bat ko kot ba kata kan long ka jing toy bat ngange ba anda phila persyang ban puli ban puson ban pej ru ka dorbin kan ai ka jing kerku ye phi bat kan long ka jing mentoy ye phi ki bo bor ki khap haba phi puson ya ka banta khoble shibon pastor khoble phi baro